ngin ïa phai biang sha ka ktien jong U Blei na kane ka jinghikai na kane ka kitab Leviticus, kaba ngi la dep artylli ki sermon halor jong kane ka kitab. Mynta ka dei ka sermon kaba lai, bad sngewdonkam ba shuwa ïa kaba ngin ïa ktah ïa ki bynta kiba shadien jong kane ka kitab Leviticus, ngi dang poi dang ha kane ka lynnong kaba 10, ïa kaba ngin sdang mynta na kane ka lynnong kaba 10. Hooid ngim ïaid kawei pa ki lynnong, hynrei ngi shim tang ïa ki theme, ki theme na kane ka kitab, mo, ki mat kiba donkam na kane ka kitab Leviticus. Bad hapdeng jong kane ka kitab dei ngi i kane ka lynnong ba 10 ka long kaba donkam bha na ka bynta jong nga bad jong phi ïa kaba ngin ïoh khyndiat ka jingsngewthuh halor jong kane ka bynta. Te ma U Blei jong ngi dei U Blei uba long serious bad ka jingmane ka jong ngi ïa u. U Blei jong ngi dei U Blei uba pyrkhat bha kumno ngi mane ïa u, kumno ngi ai ka dohnud sha u, kumno ngi leh ha kaba ngi mane ïa u. Namar kata kane ka lynnong ba 10 ka ïathuh ïa kane ka jingjia shaphang kine ki khun jong u Aaron. Arngut ki khun jong u Aaron, u Nadab bad u Abihu, ki la leh ïa kaei kaba U Blei um sngewbha ha ka jingmane ka jong ki ïa u. Namar kata ki la ïoh ïa ka jingpynshitom, bad kata ka jingpynshitom da kaba ki la shah thang noh da ka ding, namar ba ki la pyndonkam bakla ïa ka jingmane Blei ka jong ki. Ki la pyndonkam bakla ha ka jingkñia, ha ka jingainguh jong ki sha U Blei, kim shym la bud katkum ka jingbthah ka jong U Blei. Te ka jingmane kaba kumno ba U Blei u pdiang sngewbha na ka jingim jong nga bad phi, ngin ïa peit ha kane ka por kumta na kine ki bynta jong ka ktien jong U Blei. Te nga khlem thoh ïa ki dkhot, nga shu thoh ïa ki dkhot hangtei, hynrei khlem buh ïa ki dkhot Baibl hangtei. Ha ka kitab Leviticus ka lynnong kaba 9, ha ka bynta ba khatduh jong ka lynnong ba 9, bad ha ka lynnong ba 10, ka dkhot ba nyngkong haduh ba lai, mynne ngi la ïohsngew ïa ka jingpule duwai na i Sister Laila Ris halor jong kine ki bynta. Dang ngin ïa pule biang ha kane ka por mynta, khnang ba ngin lah ban sngewthuh kaei kaba jia ha kane ka por. Bad u Aaron u la kner ïa la ka kti shaphang u paidlang ba u la kyrkhu ïa ki, bad u la hiar na kaba pynlong ïa ka jingkñia ainguh, jingkñia namar ka pop, bad ïa ki jingkñia ainguh thang, bad ki jingkñia ba pynïasuk ruh de. Ynda kumta u Moses bad u Aaron ki la ïa rung sha ka tabernacle ka jingïaseng, bad hadien ba ki la mih noh ki la ïa kyrkhu ïa u paidlang, ba ka burom U Trai ka la paw ha u paidlang baroh. Bad ka ding ka mih na khmat U Trai, bad ka thang duh halor ka duwan ïa ka jingkñia ainguh thang bad ka khlaiñ, bad u paidlang baroh u la ïohi ba ki la ïa risa kmen, bad ki la ïa dem ngon haduh khyndew. Ynda kumta u Nadab bad u Abihu ki khun u Aaron ki la ïa shim ïa la ki khiew thang jingiwbih ba ki la buh ding ha ki, bad ki la buh halor kata ka jingiwbih thang, bad ki la ïa kñia ainguh ha khmat U Trai da ka ding khlaiñ ïa kaba ym shym la hukum ïa ki. Bad ka ding ka la mih noh na khmat U Trai, bad ka la thang ïa ki, bad ki la ïap ha khmat U Trai. Te u Moses u la ong ha u Aaron, kane kaba U Trai u la kren, u da ong, yn pynkyntang ïa nga ha kita kiba wan hajan jong nga, bad yn pyndon burom ïa nga ha khmat u paidlang baroh. Bad u Aaron u la sngap. A Trai, ngi aiti ha kane ka por ïa kane ka khubor na ka ktien ka jong me. Nga ngeit, A Blei, me don ei ei ban kren na ka bynta jong ngi ha kane ka khyllipmat kumta lyngba kane ka bynta na ka ktien ka jong me ïa kaba nga la shim, ïa kaba nga sam. Bad A Blei, ngi duwai ba U Mynsiem Bakhuid jong me uban ai hi ka jingshai bad ka jingsngewthuh bad ka jingshemphang, kaei kaba me kwah ban kren ha ka jingim jong ngi ha kaba ïadei bad ka jingkñia ainguh ba ngi dei ban ai sha me ha ka rukom jong ka jingmane kaba ha kine ki sngi lyngba ka jingngeit kaba ngi don ha U Khun jong me U Jisu Khrist. Trai, me kren ïa ki briew ka jong me naduh ki hajar hajar snem mynshuwa. Me kren ruh ïa ngi haduh kine ki sngi ba mynta na ka ktien ka jong me. Ngi duwai ko Trai ha kane ka por ïa mynta ka jingpyndap jong U Mynsiem jong me na ka bynta jong ngi baroh kiba ïohsngew ka ktien ka jong me, bad na ka bynta jong nga ruh ba ïasam ka ktien ka jong me. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu nga duwai, nga pan, nga ainguh kine baroh. Amen. Ka kitab Leviticus, ban pynkynmaw biang sa shisien, ka dei ka kitab ha kaba bun na pdeng jong ngi ngi kiar ban pule, namar ba da ngi la pule shi lynnong, ar lynnong, lai lynnong, ba dang kylli phi ruh ka arngut na pdeng jong phi, phi la pule kane ka kitab, namar nga la phah ban pule mynshuwa. Ka don 27 tylli ki lynnong, te kan shim por shi bnai lada ngi pule shi lynnong shi sngi. Te hynrei dang ïa pule don ka por ba ngi sngewthait noh ban pule namar ki kren shaphang ki jingkñia, ki jingainguh thang, ki mrad bakhuid, ki mrad bymkhuid, ka jingleh khuid, bad kumta ter ter. Ki kren kiba long, ki long detail bha, ki long bniah bha kine ki jingbatai. Bad lada phim buh jingthoh lei phin klet noh ba ki long ki bun bha ki jingit ki jnat halor jong kata ka bynta. Te namar jong ngi kiba im ha kane ka por, kiba lehse ngin ong, oh, ka Testament kaba rim ka dei kaba thait teng teng ban pule, namar ngi kham sngewtynnat tang ïa kiba long kum ki story, ïa ki jingïathuhkhana. Hynrei kine ki jingbatai bniah thik pa thik ha kane ka kitab Leviticus. Na ka bynta ki Jiw pat dei, ka dei ka ki Jiw ïa ki khun jong ki dei ki hikai nyngkong ïa kane ka kitab. Haduh kata ka jinglong donkam ha ki pat. Ki hikai nyngkong ïa kane ka kitab. Shuwa ba kin hikai kiwei ki bynta jong ka ktien jong U Blei, shuwa ba kin ïathuh khana shaphang ka jingthaw jong U Blei ka pyrthei, ki jingthuh khana jong u Moses ha kitab Exodus bad kaba dang der, ki la hikai shuwa ïa kane ka kitab namar kane ka long kaba donkam bha. Namar U Blei u dei ka bynta pdeng, U Blei u long ka center jong ki khun Israel naduh ba sdang ka jaitbynriew Israel. U Blei u long hapdeng. Bad baroh kat kaba ki leh ki briew ha kane ka pyrthei dei ka mut ki hap ban pynleit jingmut beit sha U Blei. Haduh ka rukom im, haduh ka akor ka burom, haduh ka rukom bam, haduh ka rukom riam, haduh ka jingïadei bad ki para briew ruh, baroh ka central focus ka dei beit ha U Blei. Namar kata ka daw ki briew kim lah ban lait na U Blei. Ki khun Israel kim lah ban lait na ka jingïadei jong ki bad U Blei. Namar kata kane ka kitab Leviticus ruh ka kren shaphang ka jingkñia bapher bapher. Ka jingkñia ainguh bam, ka jingkñia jingthang jingïuhbih, ka jingkñia jong ka jingmap, bad kumta ter ter ki kren ha kane ka kitab Leviticus. Bad ïa kane ka kitab Leviticus la sngewtynnat bha, khamtam da kane ka balang Seventh Day Adventist ka pynleit jingmut bha ïa kane ka kitab namar ka kren bha shaphang kiei kiei kiba khuid bad kiei kiei kibym khuid, ki jingbam kiba dei ban bam bad ki jingbam bym dei ban bam. Dei namar ba bad kumjuh ruh shaphang jong ka jingleh khuid. Dei shaphang jong ka jingleh khuid. Te hynrei ym dei tang kane ka balang kaba donkam ban pule kane ka kitab, hynrei na bynta jong ngi ruh ka donkam ban pule kane ka kitab, bad ngin ïohi kaei kaba don ha kane ka kitab. Namar ha ka sermon kaban pynkut ïa kane ngan sa kren shaphang kumno ngi ïohi ïa U Jisu Khrist ha kane ka kitab Leviticus. Namar ïa U Jisu lah ban ïohi kitab Genesis, ïa U Jisu lah ban ïohi kitab Exodus, ïa U Jisu lah ban ïohi kitab Jingkheiñ, ïa U Jisu lah ban ïohi kitab Deuteronomy, ïa U Jisu lah ban ïohi kitab jong ki Syiem bad kumta ter ter. Te namar ba baroh hi ki ïalam beit sha ka jingpynim ka jong U Blei. Shaphang ka jingpynim ka jong U Blei na ka bynta ki briew kiba la pop, ki briew kiba la jngai na U Blei, bad ïa ka jingdonkam jong ki briew ïa ka jingpynim. Namar kata kane kitab Leviticus ka kren shaphang ka jingïadei kaba bha, ka jingïadei kaba khuid hapdeng jong u briew bad U Blei. Ka kren hooid shaphang ki jingkñia, ka kren shaphang ki jaiñ phong jong ki lyngdoh, ka rukom treikam jong ki lyngdoh, ki jingkhawai bapher bapher, nangta ki kumno ban pynïaid ïa ka rukom im kaba man la ka sngi ha ka jingïadei para briew, ngi ong ka morality lane ka ethics. Ka kren ruh kumno ki jingbam kiba dei ban rung sha ka met ka jong ngi, kiei ki jingleh khuid ba ngi donkam ban ri khuid ha kiba shabar, ym dei tang kaba shabar wat kaba shapoh ruh. Bad kumjuh ruh ka kren ruh shaphang kumno ba U Blei u kwah ïa nga bad ïa phi, u kwah ïa ki briew jong u ba kin dei ban long kiba pher noh na kiwei pat ki briew jong ka pyrthei kata ka por. Ha ka por ba ka jaitbynriew Israel ka la sdang ban kiew, ka la sdang ban roi, khlem pep ki hap ban ïatyngkhuh bad kiwei pat ki jaitbynriew ki bym tip ïa U Blei Jehobah, U Blei jong ki Israel, bad kiba don ha ka rukom mane blei jong ki ha ka rukom kaba pher, kaba pher noh na kaei kaba U Blei u la batai. Namar kata haba ki briew na ka pyrthei ki long kiba pher, U Blei ruh u kwah ïa ki briew jong u ba kin long kiba pher. Bad kumjuh ruh kata ka dei ba U Blei u la jied ïa nga bad ïa phi ruh ba ngin don ha ka balang ka jong u, ba ngin pynpher noh ha kata ka rukom im, ka rukom pyrkhat, rukom leh, rukom ïadei ha ka jingim ka jong ngi. Bad kane ka dei ka bynta kaba donkam, kaba hap lang ruh, ba kaba don ruh ka jingïadei bad ka jingmane ïa U Blei. Kynmaw, haba kren shaphang ka jingmane, ka jingmane ïa U Blei ka dei ka jingmane kaba seisoh, ka jingmane kaba treikam, ka dei ka jingmane kaba na kata ka jingmane kan donkam ban mih ruh ka jingktah ïa ka jingim ka jong ngi man la ka sngi. Lada nga mane ïa U Blei, ka mut ka rukom im jong nga ruh ka dei ban long kumta kumba ngi mane U Blei, ne ka dei ban biang ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei. Une u Nadab bad u Abihu ki dei ki khun jong u Aaron. U Aaron, na ka ïing jong u Aaron ki mih ki lyngdoh, bad ym baroh na pdeng jong ki kin long lyngdoh, long ba une u Nadab bad u Abihu ki dei ki khun jong u Aaron, na ki saw ngut ki khun shynrang jong u Aaron, u don saw ngut ki khun shynrang, uwei u dei u Eleasar bad uwei u dei u Ithamar. Bad hangne ngi i ba u Nadab bad u Abihu ki la leh pop. Kaei ka pop kaba ki la leh hangne? Ki la shimti ïa ka kam ban long ki lyngdoh jong ki Israel na u Aaron, bad ka kam jong ki lyngdoh ka dei ka kam kaba kyntang bha. Bad da phi pule shaphang kine ki jingkñia, shaphang kine ka tabernacle ka jong U Blei, shaphang ka duwan ka jong U Blei, ka kren beit shaphang ka jinglong kyrpang jong kane ka jingïadei hapdeng jong U Blei bad ki briew. Bad U Blei u da buh kyrpang ruh kata ka jingïadei ka jong u bad ki. Bad U Blei u da kren ruh ba haba ki briew jong U Blei ki ïaid ryngkat ryngkat bad U Blei, U Blei ruh u ïaid ryngkat ryngkat bad ki. Ka presence jong U Blei ka don bad kane ka jaitbynriew. Bad ba ki donkam ban bud ruh katkum ka jingbthah jong U Blei ïa kaei kaba ki la leh. Hangne ong ba wat ïa ka jinglong, wat ïa kata ka jinglong ka jong ki ruh, wat ïa kata ka jinglong jong ki kum ki lyngdoh ruh la pynkyrpang sha kata ka kam ba ki dei ban leh katkum ka jingbthah ka jong U Blei ha ka jingmane bad ka jingai jingkñia jong ki sha U Blei. Ha ka lynnong ba 9, ka dkhot kaba 22 haduh 24, ka kren shaphang ba u Moses bad u Aaron haba ki la leit ban ai jingkñia, U Blei u la pdiang sngewbha ka jingai jingkñia jong ki. Ka ding ka jong U Blei ka la thang ïa kata ka jingai jingkñia kum ka dak jong ka jingpdiang ïa kata ka jingainguh thang ka jong ki. Bad ki paidlang ka jong U Blei la ong ba ki la ïareisa bad ki la ïakmen namar U Blei u la pdiang sngewbha ïa ka jingmane, ïa ka jingainguh, ïa ka jingkñia jong ki ba ki la ai U Blei. Hynrei ha kane ka jingjia pat ka lynnong ba 10 ngi i ba la ong ba u Nadab bad u Abihu ki la leit ban ai ka jingkñia. Bad haba ki la leit ban ai jingkñia, kam pat da jngai ki sngi ba la ai jingkñia da u Aaron bad u Moses. La ong ba kine ki la thang da ka ding, ki la shim ïa ka ding kaba khyllah bad ka ding kabym shym la ai bor. Lada phi peit hangne ha ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 2, ka dkhot kaba nyngkong ong, ynda kumta u Nadab bad u Abihu ki khun u Aaron ki la shim ïa la ki khiew thang jingïewbih bad ki la buh ding ha ki bad ki la buh halor kata ka jingthang jingïewbih, ka jingïewbih thang bad ki la ïakñia ainguh ha khmat U Trai da ka ding khyllah ïa kaba um shym la hukum ïa ki. Ki ai jingkñia, ki ai jingthang jingïewbih da kata ka ding kaba khyllah, ka ding kaba um shym la hukum ïa ki. Peit phi, la ki long bniah kano kano ruh U Blei u kwah ban bud ïa ki khun Israel, u kwah ïa ki ba kin bud thik kumba la batai. Kata ka dei ba U Blei u sngewbha. Dei, haba U Blei u la batai ban leh kumta, dei ban leh beit kumta. Ym lah ban leh tam na kaei kaba U Blei u la batai. Ym lah ban khun khyndiat na ka hukum kaba U Blei u la batai, u la kren. Bad kane ka jia ym dei ta ka jia tang hangne, haba phi peit ba haba U Blei u ong ïa u Noah, thaw ïa ka ïing lieng, bad ïa ki jingthew baroh ban thaw ka ïing lieng la ai da U Blei. Baroh ki measurement ban thaw ïa ka ïing lieng, u Noah u hap ban bud thik pa thik katkum ka jingbthah ka jong U Blei. Bad haba u leh kumta dei, ka ïing lieng kam shym la ngam ha kata ka jingshlei um ruh, namar u la bud ïa ka jingbthah ka jong U Blei. Lada u Noah u la ong, eh, trai ka jingai jingmut jong U Blei kam da biang, ngan leh noh kumne, ngan thaw noh kumne, nga ngeit ka ïing lieng kan ym lah ban ïeng. Namar U Blei jong ka Baibl dei U Blei uba la ai ïa ka jingryntih, uba la ai ïa ka discipline, uba la ai ka hukum ba ki briew ki donkam ban shu kohnguh beit, ban shu leh beit katkum ka jingbthah, bad haba ki leh kumta kan seisoh, kan treikam, bad kan wanrah ka jingkyrkhu hi ïa kita kiba bud ïa ka hukum ka jong u. Te kine ki khun jong u Aaron la ong ba kim shym la ai ïa ka jingthang jingïewbih kaba ki dei ban ai, hynrei ki ai pynban da kaei kabym shym la bthah ïa ki, bad ki la ai da ka ding kaba khyllah, ki la ai da kata kabym shym la hukum ïa ki, bad hangne u Moses u la pynkynmaw ïa u Aaron. Lehse u Aaron kum u kpa u la sngewsih ïa kaei kaba ki leh, ba u Moses u la pynkynmaw hangne u ong, kane kaba U Trai u la kren, u da ong, yn pynkyntang ïa nga ha kita kiba wan hajan jong nga. Yn pynkyntang ïa nga ha kita kiba wan hajan jong nga. Shuwa ba ki lyngdoh kin ai jingkñia ha ka duwan ka jong U Blei, kin hap ban pynkyntang shuwa ïa lade. Ki hap ban pynkhuid shuwa ïa lade. Ki hap ban pynthikna shuwa ba ma ki ki la ïoh ïa ka jingmap namar ki pop. Te lada kim pat leh kumta, kim lah ban rung sha ka duwan jong ka jingpynkyntang ha khmat jong U Trai. Bad U Blei u ong ki hap ban pynkyntang ïa nga, ïa kita kiba wan hajan jong nga, bad yn pyndon burom ïa nga ha khmat u paidlang baroh. Pyndon burom ïa U Blei. Ym dei ban pynjah burom ïa U Blei, dei ban pyndon burom ïa U Blei. Kata ka dei kaba la kren U Blei ha u Moses, bad ba kita ki dei ban bud thik kumba la bthah da U Blei. Te kaei kaba pynlong ïa U Blei ba un shoh ïap noh ïa u Nadab bad u Abihu? Kaei kaba pynlong ïa U Blei ba un shoh ïap noh ïa ki? Namar ki la ai kata ka jingainguh ha khmat jong U Trai da ka ding kaba khyllah, da kaei kaei kaba U Blei um shym la hukum. Namar kata ka ding na U Trai, ha ka jaka ba kan thang ïa kata ka jingkñia ha ka duwan, ka la thang ïa ki ha khmat jong U Trai, ba ki la ïap ha khmat jong U Trai. Ha ka jingai jingkñia jong u Aaron bad u Moses, ka ding na U Blei ka la wan, ba ka la thang ïa ka jingai jingkñia, ka la thang ïa kita ki khleiñ, Dei ka dei ka dak jong ka jingpdiang jong U Blei, ka jingmane ka jong ki, ka jingkñia ainguh ka jong ki. Hynrei hangne pat kine ki khun jong u Aaron, namar ba ki la ai da ka ding kaba khlah, dei, ki ai da ka ding bym shym la hukum, U Blei u la thang noh ïa ki hangta ha khmat hi jong U Trai. Bad kane ka dei kaei kaba U Blei u la ai ka jingsneng na ka bynta jong ki ba bad ka jingmane ïa U Blei, bad ka jingïadei bad U Blei, ym lah ban shu kheiñ sting, ym lah ban shu kheiñ dew thala ba ong, ym lah ban shu lehkai bad U Blei, ym lah ban lehkai bad kaei kaba long kaba kyntang bad kaba ïadei bad U Blei. Ha kine ki sngi ki briew ki pyrshang bha ban pynjah burom ïa ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist ha ki rukom bapher bapher. Ki nongshun ka jong U Khrist ki bun bha ha kine ki sngi. Ki nongïaleh pyrshah ïa U Khrist, ki mynsiem kiba ïaleh pyrshah ïa U Khrist ki bun bha ha kine ki sngi mynta. Ki wan ha ki rukom bapher bapher. Sha ri sepngi, sha ri sepngi ki don ki jingkren beiñ shaphang ka jingngeit jong ngi ïa ka Baibl, ki don ki jingkren beiñ. Ki don ki kynhun kiba ïaleh pyrshah haduh kine ki sngi ba mynta. Lehse phi i ne em ha kine ki sngi, ha kine ki khyndiat sngi, ba kawei na ka dur, kawei na ka rukom rakhe, kawei na ka celebration, ha kaba ïadei bad kane ka jinglehkai Olympics hapoh Paris, hapoh France mynta. Dei, ïa kato ka dur jong ka Lord's Supper, dei, la buh da kine ki dur jong ki briew kiba pynjah burom ïa ka burom ka jong U Blei, ha ka rukom leh, ha ka rukom shad, ha ka rukom perform ka jong ki, ha khmat jong ka pyrthei hi baroh kawei. Hooid, ngi lah ban ong ba kato ka dur ba U Jisu u shong bad ki synran ha ka jingïabam ïa ka jingkhawai miet kaba khatduh, ka dei kaba shu draw da ki briew. Hynrei ka dei ka symbol pat jong kata ka jingjia kaba la jia shisha ba U Jisu u la leh kumta. Hynrei ki pynjah burom ha ki rukom bapher bapher. Kine ki rukom pynjah burom ki jia ha ki rukom bapher, ki kren beiñ ha ki rukom bapher bapher ïa U Khrist. Bad kane ka dei kaba long serious. Bad U Blei un ym sngewbha ha kita ki rukom leh. Bad U Blei kan wan ka jingtim ka jong U Blei, kan wan ka jingpynshitom ka jong U Blei ïa kita kiba leh kum kita. Namar hangne kaei kaba pynlong ba U Blei u hap ban thang ïa kine ki khun jong u Aaron, hap ban thang sdang da ka ding ki namar ba ki la pynkheiñ ïa ka hukum ka jong U Trai. Ha ka kitab Exodus ka lynnong ba 30 ka dkhot ba 9, la maham lypa ba kino kino kiba ai jingkñia ha khmat jong U Blei, la ong kumne ha kane ka lynnong ba 30 ka dkhot ba 9, u ong, wat thang halor jong ka ïa ka jingiwbih thang kaba pher. Wat ai kaba pher na kaba U Blei u la bthah. Wat leh pher na kaei ba U Blei u la bthah ïa phi ban leh. Lymne ïa ka jingkñia thang, lymne ïa ka jingainguh bam, lymne wat theh phi halor jong ka da ka jingainguh dih. Phi hap ban leh katkum ka jingbthah ka jong U Blei. Ki la shah thang, ki la shah ïoh, ki la ïoh ïa ka jingpynshitom da ka jingïap namar ba kim shym la ai ïa kaba dei ban ai. Ki la leh ïa kaei bym shym la ai bor. Nangta ki la shah thang, ki la shah pynshitom da ka jingïap namar ba kim shym ai ka jingkñia katkum ka jingkwah ka jong U Blei. Kim shym ai ka da ka jingmane, ka jingkñia katkum ka jingkwah ka jong U Blei. Ki la leh katkum ka jingkwah jong ki. Ki briew kine ki sngi ruh ki sngewtynnat bha ban leh katkum ka jingkwah jong ki, katkum ka convenience jong ki. Dei ki ong, da ngi leit sha ki movie, mo, sha ki ïing cinema, dei, ngi shong ha ki seat, mo, ngi shong ha ki jaka shong jong ngi, ki la wan hi ki popcorn, ki la wan hi ki Pepsi, ki la wan hi ki Coca-Cola, dei. Ki briew kumta ki kwah ban leit jingïaseng mynta ruh, dei. Ban wan hi, ban pynbiang hi na dong sha dong, dei. Da ngi leit lehse sha kiwei pat ki jaka la don ki AC, la don, mo, da khriat ruh la pynsyaid, da shit ruh la pynkhriat. Dei, ki kwah kiba kum kita. Kata ka dei ka convenience ruh. Ym dei ba ngi ïada ba ngim lah ban ai AC hangne. Poi ka por ba ngi sa ïoh AC ruh. Dei, ma ki briew ki kwah kumta. Ki briew ki kwah ban pynbiang la ruh khoit. Ta jong ki, ki pyrkhat ba ka jingmane ruh ka dei ka rukom ha ka daru ka. Ki shim bad ki ai. Dei, kim shym ai ïa ka jingkñia kaba kum ka jingkwah ka jong U Blei. Ki leh kat kaba kum ka jingkwah ka jong ki. Dei, namar ki pyrkhat ban mane U Blei ka dei ban sngewbha ma nga. Dei, kynmaw ban mane U Blei ym dei ban sngewbha ma nga. Dei, U Blei un ïoh ka jingsngewbha na ka jingmane ka jong phi. Kaba kumno ka jingmane kaba phi ai U Blei, U Blei un shem ïa ka jingsngewbha. Nangta ki la kñia da kaba khlem ai ka burom sha U Blei. Ki ai jingkñia khlem ka jingburom. Khlem kata ka jingtieng burom. Bad ka burom bad ka tieng. Dei, kumba ong, ha ki longïing Khasi ka jong ngi mynshuwa ki ong, wei la wan u kñi dei, bad ka tieng bad ka burom. Dei, ki ong ka jingtieng burom. Hooid mynta ka role jong u kñi, ka kamram jong u kñi ka la kham sting, namar ha ka jingngeit Khristan, ka jinghikai jong ka Baibl, u kpa u la dei u khlieh jong ka ïing. Hynrei dang don hi, kam long kaba bakla, kata kam long kaba bakla lada ngi dang buh ïa u kñi, dei, kum uta u nongkren lem, kum uta u nongpyni lem, kum uta u nongsneng, bad kam long kaba bakla ban ai burom, lane ban tieng burom ïa kiba leh kumta, la ki long ki kñi ki jong ngi. Dei, bad ka tieng bad ka burom ïa U Blei ruh ngi hap ban long kumta, ngi donkam ban don kata ka jingtieng burom ïa U Blei uba khraw, mo. Peit haba u Isaïah u ïohi ïa ka jingithuhpaw shaphang jong U Blei, u hap ban dem khrup. Dei, u ong ngam long ei ei ruh em, nga long tang u nongpop uba tyngit. Dei, ma ka burom jong U Blei ka long kaba khraw ruh, ta ka daw kane ka ktien reverence, dei, ka dei ka ktien, ka dei ka title, ka dei ka title ka jong U Blei. Dei, ka dei ka title ka jong U Blei. Balei ngim lah, balei ngim buh ine i kyntien reverend ha ki pastor jong ngi, dei. Namar ngi sngewthuh ba kane ka ktien reverend, dei, ka dei tang U Blei hi uba dei ban ïoh ïa kata ka burom. Ka mut tang U Blei hi uba dei ban itieng, ba dei ban sheptieng, ba dei ban ïoh ïa ka burom. Ym dei u briew. Ym dei u briew. Te ka jingsheptieng burom ïa U Blei ka long kaba donkam, ba kine ki khun jong Aaron ki pyrkhat shaphang jong kata, ki la leh la ka leh, bad haba ki leh la ka leh kumta, ban long ka nuksa ban ïada ïa ka por kaban sa wan, U Blei um ju ailad ïa ka pop ba kan sah kumto, hynrei U Blei u pynduh pyndam noh shisyndon. Lada ka pop ka sdang ban rung, dei, U Blei um ju ailad. Namar ka pop, dei, ka spread, ka saphriang, ka roi. Ïa ka pop la pynsyriem bad ka jingpang bampong. Ka jingpang bampong lada phim ïoh na kaba sdang, dei, ba ong ka first stage, dei, ka la eh bha ban ïoh hadien, ban pynkhiah hadien. Dei, namar ka spread, ka roi, ka pop ka long kum kata, ka shyrkhei bha. Ka shyrkhei bha haduh katta. Namar kata ka daw, jia aïu mar sha sdang ka balang. Ha Ki Kam ki Apostol lynnong ba 5, bad jia aïu mar sha sdang ka balang, u Ananias bad ka Saphira ki la shukor ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ki pyrkhat kata ba imat da kaba shu leh kumta kin ïoh burom ha khmat jong ka balang, ba ki la die noh ïa kita ki jingdon jingem jong ki ban ai sha ka balang, bad haba la kylli ki, phi la ai lut baroh khoit, ki ong hooid. Lada ki la ïathuh hok, ki ong em, ngi donkam, ngin buh, ngi la buh shiteng ïa lade namar ngi donkam. Na tharai u Ananias bad Saphira kin ym jin da la ïap ha kata ka sngi. Hynrei ki ong ngi la ai lut baroh khoit te, ngi la shukor. Hangto hi ki kyllon ïap noh, balei? Namar U Blei um lah ban shah ba ka pop kan rung ha ka hima ka jong U Blei. Ka pop kan rung ha kita ki briew ki paidlang ka jong U Blei. Namar kata khlem map ïa u Nadab bad u Abihu, U Blei u la pynïap noh. Ha kata hi ki khyllipmat namar ki la pynjah burom ïa U Blei, kim shym ñiewkor ïa ka burom ka jong U Blei, kim shym la sheptieng. Bad hangne ka lah ban long ruh ba kine ki khun jong Nadab bad Abihu ki la dih waiñ bad ki la buaid. Ka don ka jingkylli, hato ma ngi ki Khristan ngi lah ban dih waiñ? Ka waiñ. Ka don ka jingpher pdeng ka waiñ bad ka kiad. Te ka kiad ka dei ka alkohol mo, kaba lah ban pynbuaid. Te ka lada ka waiñ, lada ka dei ka umsoh waiñ, kam don jingpher. Hynrei da phi la dih haduh ban da buaid, dei kaba la long buaid, dei ka dei ka bym lah, ka dei kaba long pop, dei ka dei ka pop. Ka jingshisha lei katkum ka shithi u Paul sha ki nong Korinth u ong kiba buaid kin ym lah hi ruh ban leit sha ka hima U Blei. Kin ym lah leit bneng, ym ïoh bneng ruh ki nongbuaid. So ma dei. Te dei hangne ngin i ba dei ba hangne ki la, lehse ki la buaid bad ki la dih waiñ. Lada phi pule ha ka lynnong kaba 10, ka dkhot ba 9 bad 10, hangne la ong ba me, ïa ka waiñ bad ïa ka kiad wat dih. Bad ki khun shynrang jong me ruh haba phi rung sha ka tabernakul ka jingïaseng ba phin ym ïap noh. Kane kan long ka hukum ba kan neh junom ïa phi pateng la pateng. Ba kata kan long khnang ba ïa kaban pynïapher hapdeng kaba kyntang bad kabym kyntang, hapdeng kabym khuid bad kaba khuid. Dei, hangne ka ktien jong U Blei ka ong haba ïa u kren hangne ïa phang ïa ki ramrang ïa ki lyngdoh ba kim bit ban dih ïa ka waiñ bad ban buaid. Ym lah ban leit paw ha khmat jong U Trai bad ka jingbuaid. Dei, ktien jong U Blei ka maham ïa ki. Imat ki la leh kumta bad U Blei um shym la sngewbha ïa kata ka jingleh kaba khlak ka jong ki. Nalor ba ki la ai da ka ding kaba khlak, U Blei u la mana ruh ïa ki kum ka jingmaham ba kim bit ban leh ïa kata namar ka long kaba pynsngewsih ïa U Blei. Namar kata ki jinghikai kaba ngi ïoh na kane kaba jia ka long ngi donkam ban sngewthuh ba U Blei u long ka bor halor kiei kiei baroh. U Blei u long ka authority na bynta jong ngi. Lada ngi la ïoh bor na U Blei, ngin leh ïa kata. Lada U Blei u khlem ai bor, wat ju leh ïa kaba U Blei u khlem ai bor. Dei, ïa kaba U Blei u khlem authorize, dei. Kaba ong authority, authorize, authorization letter, dei ki ong. Haba khlem ïoh bor, ym dei ban leh katba mon. Ma U Blei um sngewbha ïa kaba khlem ai bor. Namar ba kiei kiei baroh ba ngi leh, ngi hap ban leh ha ka kyrteng ka jong U Trai. Namar ïa kaei ba U Blei u kren dei, u leh ïa kata. Ïa kaei ba U Blei u mut bad u thmu, u leh ïa kata. U Blei um ju kren kai kumba kren kai u briew. Dei, U Blei um ju kren kai kumba kren kai u briew. Dei, U Blei u long serious. U Blei u pyrkhat ïa kaei kaba ngi leh. Nangta, kaei ba ngi lah ban ïoh shuh ka jinghikai na kane ka jingjia ka long ba haba ngi wan ban mane ïa U Blei, ngin mane katkum ka jingkwah ka jong u. Mane ïa U Blei katkum ka jingkwah ka jong U Blei. Ym dei katkum ka jingkwah ka jong ngi. Ym dei katkum ka jingkwah ka jong ngi. Te kane ka kren shai ba U Blei u khmih lynti na nga bad na phi ba ka rukom mane jong ngi ka dei ka rukom mane kaba U Blei, kan long katkum ka rukom kaba U Blei u kwah. Bad kaba kham kongsan shuh shuh ka long ba haba ngi wan ban mane ïa U Blei, ngin mane ïa u ha ka mynsiem bad ha ka jingshisha. Kumba U Jisu u la kren ïa ka kynthei nong Samaria. Dei, u ong kan poi ka por ba ki briew kin ym ïa mane shuh ha utai u lum, ha une u lum, hynrei kin mane ïa U Blei ha ka mynsiem bad shisha. U Blei u wad ïa ki nongmane Blei kiba mane ïa u ha ka mynsiem bad ha kaba shisha. Te lada U Blei u la ïit ïa ka mynsiem bad ka dohnud jong ngi, da ngi mane ïa U Blei, da ngi rwai da ki jingrwai kiba shoh samthiah ruh ym lei lei. Ma, da ngi rwai khlem tem jingtem ruh ym lei lei. Da ngi rwai da, dei, da ngi rwai da kaba shad ba kmen ruh ym lei lei, ba ka dohnud, ba ka mynsiem jong ngi ka beit bad U Trai. Te kaba kongsan ka long, kynmaw na u briew hi, dei, na u briew phin ym lah ban ïoh ïa ka jingbiang. Hynrei haba ngi mane ïa U Blei, ka jingpynleit jingmut jong ngi ka long sha U Blei, bad U Blei u dei ban ïoh ïa ka jingsngewbha na ka jingmane ka jong nga bad ka jingmane ka jong phi. Te ngi donkam ruh ban ñiewkor ïa ka jingbthah ka jong U Blei. Dei, ngim dei ban ñiewsting, ngim dei ban ong, oh, ngin leh la ka leh, ngin pyrkhat la ka pyrkhat kumne ïoh ka long, hynrei kynmaw ngi dei ban ñiewkor ïa ka jingbthah ka jong U Blei. Te ngi donkam ban ainguh ïa U Blei ba ngi im ha ka ïa jong ka jingaiei. Ngi im ha ka ïa ba U Blei, ka jingkynrei jong U Blei, ka jingmap ei jong U Blei ka don ha ngi. Ba lada U Blei u bishar kumba bishar ki briew ha ka Testament kaba rim, lane ka por jong ka Baibl, nga ngeit ba bun na pdeng jong ngi ngin ym ïa im. Ngin shu kyllon ïap shiphang shiphang, mo, shu i ki briew ba shu ïap la ka ïap namar ba, dei, namar ba ngi pynsngewsih ïa U Blei ha kiba bun ba ki liang jong ka jingim ka jong ngi. Te lada ka long kumta ka jingim jong ngi, dei, ka mut ngi donkam ban shu ainguh beit ba U Blei u long uba map, U Blei u bym ju thew katkum ka jingleh jong ngi. U Blei u dei u bym pynshitom kumba pynshitom ha ki por mynshuwa. Hynrei wat ong pat, wat ñiewsting ba, ong ba U Blei u dei uba dap da ka jingisynei, ngan hap ban leh katba mon. Kynmaw ha ka jingmane ka jong ngi U Blei, don ka por kaba ngi kmen, don ka por kaba ngi risa, hynrei ai kan ym kut noh tang ha ka jingkmen bad ka jingrisa, tang ha ka jingsngewbang, hynrei ka donkam ruh ka nongrim kaba skhem ka jong ngi. Namar don ki briew ki sngewtynnat beit tang ïa ka jingkmen, kim sngewtynnat pat ïa ka jinghikai. Ki sngewtynnat beit tang ban ïaid da ka jingsngew, hynrei da ai ka jinghikai jong ka ktien jong U Blei pat kim sngap bad kim shahshkor. Te ban shu ïaid tang da ka jingsngew kam long kaba biang. Peit hangne ha ka lynnong kaba 9, hangne la ong ba haba u Aaron bad u Moses ki la dep ai ka jingkñia, ki paidlang ki la risa, ki la kmen. Oh, ki la kmen, dei. Nga mut haba U Blei u la pdiang ïa ka jingkñia ainguh jong ki, U Blei u la pdiang ïa ka jingmane jong ki, ki kmen bad ki risa haduh katta. Ta ka jingkmen jong ki, haba ki mane ïa U Blei, ba ki sngewthuh ba U Blei u pdiang ïa ka jingmane ka jong ki. Hynrei kam kut tang ha ka jingkmen bad ka jingrisa, ka kut ruh ïa ka jingkohnguh ka long kaba donkam. Kynmaw U Blei u ong ïa u Syiem Saul, ka jingai jingkñia ka long kaba donkam lada khlem ka jingkohnguh. Hynrei U Blei u ong em, ka jingkohnguh ka kham lah ban ïa ka jingkñia. Dei, kohnguh shuwa, sa ai jingmane ïa nga, ngan sa pdiang. Haba nga la kren ba phim kohnguh, kam long kaba biang. Namar kata ka jingmane kam kut noh tang ha ka jingkmen, tang ha ka jingsngew, kam kut noh tang ba ngin shah pynïaid ha ka jingsngew. Namar U Blei jong ngi u dawa ba u kwah ruh ïa ngi ba ngin kohnguh ïa u. Bad haba ngi kohnguh ïa U Blei, ngi lah ban im ka jingim kumba U Blei u kwah ïa ngi ban im. Kaei kata ka jingim U Blei u kwah ïa nga bad ïa phi ba ngin im? Ka dei ka jingim kaba khuid. U Blei u kwah ïa ngi ka jingim bakhuid. Kynmaw ka kitab Leviticus ka pynleit jingmut bha shaphang ka jinglong khuid jong U Blei. Bad ka jingkwah jong U Blei ïa nga bad ïa phi ruh ba ngin long kaba khuid. U Blei u ong nga long kaba khuid, to long phi ruh kiba khuid. Te kane ka jingkhuid ha ngi ki Khristan ngi la donkam ban sngewthuh ba ka jingkhuid jong ngi ka jingim Khristan kam mut ba ngi la long kiba janai lypa, hynrei ngi ïa beh sha kata ka jinglong khuid, da ka jingim kaba pyrshang ban pynthut bud ïa U Jisu Khrist. Ngim pat janai mynta, hynrei ngi ïa beh sha kata ka jinglong janai. Bad ngin sa long janai tad ynda U Khrist u la wan. Tad ynda ngi la poi sha ka hima ka jong u. Hynrei mynta hi ngi ïa ksaid sha ka jinglong janai, kumba u Apostol Paul u kren. U ong ha man la ka sngi la nang pynjanai, la nang pynjanai ïa ngi sha kata ka jinglong jingim kaba katkum ka dur ka jong U Jisu Khrist. Dei, la nang pynjanai ïa ngi man la ka sngi. Kumno ngi pynjanai ïa ka jingim jingïadei jong ngi bad U Blei? Ka dei da ka jingshakri ka jong ngi kaba man la ka por. Ka dei da ka jingshakri kaba kum kane. Dei, ngi wan sha jingïaseng, ngi wan ban pynjanai. Ym dei ba ngi la long janai. Ngi wan sha jingshakri, ngi pule ktien U Blei namar ngi kwah ban beh sha kata ka jinglong janai. Ym dei ba ngi la janai lypa. Kata ka dei ka jinglong khuid. Bad kata ka dei ka jingpynkyrpang jong ngi. Ngi hap ban pynkyrpang ïa lade ba ngim dei jong ka pyrthei, hynrei ngi dei ki jong U Blei. Ngim dei ban ïalehkai bad ka jingïadei bad U Blei, ngi dei ban shim serious ïa ka jingïadei bad U Blei, namar ba ka kamram jong nga bad jong phi ka long ba ngin im ka jingim kaba U Blei u shem ka jingsngewbha na baroh ki bynta jong ka jingim ka jong ngi. Te dei ka jinglong khuid kaba pynïaid ïa ka jingleh jong ka jinglong jingim jong ngi man la ka sngi. Dei, ai ba kane ka jingkwah jong ngi ban long khuid kan pynïaid ïa ka jingim jong ngi. Bad ka mut, bad ka jingthmu ba ngan im jingim bakhuid, ai ngan im kumta, ngan pynïaid ïa ka jingim jong nga kaba kumta. Te ka jingmane hi kaba shah pynïaid da kata ka jingthmu, dei, ka long kaba donkam bha ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Te haba phi paw ha khmat jong U Trai, kynmaw, U Blei, ha khmat jong U Blei, dei, ym don kaei kaei kaba lah ban buhrieh. Dei, haba phi leit ha khmat jong U Trai, ym don kaei kaei ruh kaba lah ban buhrieh. Namar kata ngi donkam beit ïa ka jingim jong nga bad jong phi ba ngin pynkyrpang, ba ngin pyndonburom ïa U Khrist kum U Trai jong ngi, ba ngin pyndonburom ïa U Blei. U Blei u kwah eh ïa ka burom na nga bad na phi, ban ai burom sha u. Dei, ym dei ban pynjah burom ïa u, hynrei ban ai ka burom sha u. Namar ha kiei kiei baroh leh ïa ka ban pyndonburom ïa U Blei. La ka long ha ka ktien, la ha ka jingleh, ha ka jingmut jingpyrkhat, ba lyngba kata ka jingim kaba ngi im, yn pynpaw ba ïa U Khrist la pyndonburom da ka jingim ka jong nga bad jong phi. Te kata ka dei kaba U Blei u kwah na ka dohnud, na ka jingim jong nga bad jong phi. Te ka jingshakri ka long kaba donkam, ka jingmane ka long kaba donkam, bad na kata ka jingmane ka dei ban mih ha ka rukom jong ka jingim jong ngi ka man la ka sngi. Ka worship bad ka lifestyle ki ïaid ryngkat ryngkat. Dei, ka jingmane ïa U Blei, ka jingshakri ïa U Blei, ka ïaid ryngkat ryngkat bad ka rukom im jong ngi man la ka sngi. Te phi ong ba ngam lah ban long kumta, hynrei kynmaw, kaei kaba ym lah, lada phi don ka jingkwah, phi don ka jingthmu, phi don ka jingthrang, ha U Blei ka long kaba lah. Namar kata ïai minot, ïai shakri, ïai beh brai sha ka jingshakri namar ka long kaba donkam. Bad ka hangta ngi lah ban im ka jingim kein. Namar ba ynda la biang lut ki jinghikai baroh, phi tip ki briew ki peit ïa kaei mynta. Dei ngi la biang de jinghikai baroh, phi ong kaei jinghikai ba ngim don na ka ktien jong U Blei, hynrei ki briew ki peit sa ïa ka jingim ruh. Te ta ka daw long ba ka jingim ka jong ngi dei, ka dei ka gospel kaba san. Ka dei ka fifth gospel. Don gospel saw tylli, sa ka jingim jong ngi dei kaba san. Te kynmaw ngi dei ka gospel kaba san. Ngam ong ka gospel katkum ong na ri kyrteng ni, ka gospel katkum i kong Bhalin. Ka gospel katkum i kong Riri, ka gospel katkum i Eric, dei ka gospel katkum i Hami. Dei, namar ki briew ki peit te ka jingim jong ngi ruh ngi im kumno. Ta ka daw lada ka jingim jong ngi ka pynthut noh ïa kiwei, kum ki Khristan pyrkhat bha. Kane ka dei lang ha ka bam ka dih ka jong ngi, ka dei ha ka jingïadei jong ngi bad kiwei, phi kren kumno, phi leh kumno, phi ak kumno. Ka dei ruh ha ka jingtrei kam trei jam jong ngi, phi ïadei kumno, phi ki kynrad phi ïadei kumno bad ki shakri, phi ki shakri phi ïadei kumno bad ki kynrad. Dei ha ka jingtrei kam, ha ka jingtrei kam namar kum u briew, dei ngi tlot ha kiba bun ki bynta. Kumno pat ngin ïoh bor, wan sha ka jingshakri, pynthymmai ïa lade, ïai beh brai, ka long kaba donkam. Bad kane kam kren tang ïa phi ki paidlang, Hynrei ka kren ïa ki nongïalam ruh kumjuh. Namar ïa ki nonghikai, ïa ki nongïalap, ïa ki nongsharai, baroh U Blei un bishar. Ha ka jingshisha lei ïa ki nonghikai un bishar kham jur shuh shuh. Dei, ïa ki nongsharai kin hap ai jingkheiñ. Ki nongïalap ktien jong U Blei kin hap ban im shuwa ïa lade ban pynthikna ba ki long kiba la pdiang hun ha khmat jong U Trai. Shuwa ba kin expect ïa kiwei ruh ba kin im kumta. Namar kata ha ka jingmane ka jong U Blei ka dei ban pur, ka dei ban long ha kata ka rukom. Te kaei ka jinghikai ba ngi ïoh shuh na kane kaei kaba la jia ha kane ka kitab shaphang kine ki khun jong u Aaron. Dei, ka dei kaba pynkyndit bynriew na ka bynta ki briew ha kata ka por. Namar ka kitab Leviticus kam dei kaba shu thoh tang ba la shu thoh. Hynrei ka dei kaei kaba ïathuh ba U Blei u ñiewkor ïa ka jingïadei kaba khuid hapdeng jong u bad ki paidlang ka jong u. Nga ngeit u ñiewkor ïa kata kajuh hi na ka bynta jong nga bad jong phi ïa ki Khristan kiba im ha kane ka juk ka mynta bad ha ki por ki ban sa wan ruh. To U Blei un kyrkhu ha kane ka por, ai ba ngin nang ïai im ka jingim kaba U Blei u shem ka jingsngewbha na ka jingim jong ngi ka u man la ka sngi. Bad ngi kyntu ïa phi ba beh brai sha ka jingshakri. Bad da kaba phi leh kumta phin ïoh nang san na kawei ka sngi sha pat sha kata ka jinglong jingim kaba U Khrist u ïoh ïa ka burom na ka jingim jong phi. Bad kumjuh ruh sha ka jinghikai. Ka long kaba lah lei ka jinghikai na ka ktien jong U Blei ka long kaba donkam. Bad ïai beh sha ka jinghikai ruh ba phin san ïa ka jingtip ktien jong U Blei. To U Blei un kyrkhu, ngin ïa duwai. A Trai, ngi nguh ïa me namar ka ktien kaba im ka jong me kaba kren ïa ka jingim jong ngi man la ka sngi, man la ka khyllipmat. Ïarap ïa ngi Blei ba ngin ñiewkor ïa ka, ngin siewspah ïa ka, ban ai ka por ruh ban pule ban minot ha ka. Ba ngi duwai ko Trai ha kane ka por, lada U Mynsiem jong me u la kren ha ka dohnud jong ngi iwei iwei baroh. Ïa kaei kaba ngim pat leh ngin leh noh. Ïa kaei kaba ngi la bakla ngin pynbha noh. Ïa kaei kaba ngi donkam ban nang ïai wad ngin nang ïai thrang. Buh ha ngi A Blei U Mynsiem jong me ban nang ïai thrang kum kita ki khun kiba angnud ïa ka dud kaba kynja mynsiem, kaba long ka ktien ka jong me, ka jingbam ka ktien ka jong me. Kyrkhu Trai ha kane ka por kiba ngeit jong me baroh kiba ïohsngew ka ktien jong me. Teng jong Jisu nga duwai. Amen.